Play pi baro sai sin pan ha ke video ngin pe ha ke de ba ki khobor like kam la ne ki government post de sang ba ye ke video na du ka basdang do na kut kana ben tip e kita ki post but ha e ke department phila ban apply ya kini ki kam sarkar namar kini kinde ki kam sarkar ki ba byang bha ya baro ki candidates namar ken pan ye ki kardan ki ba kham shapo ndai than ye ki kardan ki ba shalor ndai ki kardan ki ba shapo te sngap bat page ha nang ta hadin ba phila de ban page ye ni ka video wat num pen slam late no long ba ka link ka ba ngabu hapo ka description box apply no namar ken kini ki post ki kinde ki application ki ba phila man apply tang long ba ka online mode num pediang re da ki hard copy la ne da ki wiki kir kom apply re tang da ko online application phila ban apply ya kini ki post ki paper ki bangan sapen i bat bangan sapen pi de to mentang ngin pen slam ngin pe no ya kini ki post te pe yang ne ka government post hapo me khlaya ka post ka banungkong ka de ka post driver nang ta ya ka jingsiu hang ne kin CUAP ha ka level 5 te gidon ki parlok ki bakli nga ka level 5 tengan sabata yu pi la da pi kwa bentip ndai try ki babun hi ki tip kamut yu ka ne ka level 5 nang ka de ka jingsiu ka pay structure jong ka government sha ki employees ha kata ka de ka level 5 kat no tangka ngin saya pe ngin sabata ya kata timata pe shwa ya ka ne kadon tang kawi ko post na kumta ki unreserved kawi ko post khasi jenti amdon garom don kanik kini ki post hang ne ki dei kat kum na ka roster system ha ka dei kat kum na ka roster system ti ka kardan ka ba phila ban apply ne ke dei ya ki class 8 but kumchu ru ki dei bandon ya ka valid driving license ti kino ki candidates ki bakwa ban apply na kumta ka ne ka post driver ti dei bandon ya ka valid driving license okay we'll go next to the number 2 lane shaka number ka baar kabde jong ki skill workers ki skill workers hangne ka jingsiu lane ka salary kande ka pay level 3 nang ta hangne ki don hadu south ligi post nagamta ki unreserved kadon ka we ka post khasi jantia kadon arta ligi post garo kadon ka we ka post but ga total jong ki post hangne ki don south li hangne ru nagamta ki candidates ki ba ki bakwa ban apply na kumta kani ka post skill workers kinde ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 8 shajro tekino kino ki candidates ki bla pendep ya ka te ka kerdan subha wan numpen slam apply no ya kini ki post next number 3 kabdai jong ki post cleaner hangne ru ka jingsiu kande ka level 3 hi kadon hadu lightly ki post hangne lightly ki post nangta nakamta ki unreserved kadon kawe khasi jaintia kawe but nakamta ki garo for the garo peoples you have one post and for the educational qualification candidates who have passed class 8 pass can apply for this post cleaner te nakamta ka post cleaner kino ki candidates ki bala pendep ya kaniga class 8 kilaban apply nang ta ka te post te kaniru kandei ka lat lane ka chance na kumta jungi baro lang te wanum ong ba la bu kurpang lane la bu yano em kindon ki procedure jong ka selection jong ka ni ka department ngan sabatai fini lada pikwa bantim te persang bet apply bet but pen krep ha na kumta ki written test lada pi pass ka written test directly pinlay siya ka personal interview te tikana bet ba pinyo Andre kat kum na kani ka department kila penbet bat kila ai ka procedure ngan sabatai pia kataru next titon nakumta ka date of online application nakumta ka tarik ba pila ban apply hang ne kan dei kala sedang nadu live hotarik ubanai ba shipho arhajar arpsan bat kan kut pade hadu ka live hotarik ubanai ba khatwe arhajar arpusan shi banai tik pio por ban apply nakamta kini ki post nangta ka age limit pada ne karta ka ba phila ban apply na du ka sinem yu na du khat pras nem
hadu lipo arsnem nadu khat pra hadu lipo arsnem indang la ban apply na ko bentai kini ki post ki bangal ade ban pensengau nang ta syuru kidon 5 years relaxation for ST na ko bentai jungi ki ST we have 5 years relaxation kajing penjalan terta kadai sansnem kata kabumut nadu khat pra hadu lipo henyo snem ngidang la ban apply na kabenta kini kipus kibangal adep ban batai ban pensengeu shopi te sngobha ko ki parlok wan num shimsting namar kini kinde ki lat ki kabu namar kinde tangi class 8 pass mendadai than ki class ki ba khamse jrong na thrai kin bun ha ki parlok ki jongi ki bala pendep ya class 8 bala kataru in habban yakun haban tray shitom next video ngan upload kumno ba pinsha select na kabantai kini ki lai tilli ki number of post dai ki total number of post ne ki don saw ne santali driu nyo pratli ki post kin don te parlok kini ki post lalan ha kan way nagi department ha po Meghalaya kata kabadai jong ka Meghalaya Industrial Development Corporation MIDC lani lada pimtip ya ka short form ngala ban bentok ni Meghalaya Industrial Development Corporation hakani ke department la like kite ki post mo palada phi ko ban apply na ka bentai kini ki post ru phi ha ban le lungba kani ka website midc.gov.in lane phila ban click ru ya ka link ka bangan sebu apo ka description box apply not directly namar hadin bala kut ketika live trik benai ba khadwi arjar opsan ka link kan khang no phinum la shu ban apply tangkatahi kublai shubon